Khublei phi baroh ki paralok parajor. Te nga kyrmen skhem ba phin ïadon ha ka met kaba koit kaba khiah. Te nga dei i Mar Rangbah, kumba phi ju ïa khot ïa nga ha ki video kiba pher bapher. Te nga don hangne ban pyntip sha phi ba ïa kawei na ka film ba kyrteng Don Mano, ba la direct da i Bah Teilang Nongrum. Yn sa pyni paidbah ha Mairang, ka jaka kan dei ha Tirot Sing Memorial Hall. Te kan dei ka tarik kan dei ha ka 26 tarik jong mynta u bnai September 2022. Te ngi kyrmen skhem ba paidbah kiba sah sha ki thaiñ Mairang kin wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film kumba phi ju kyrshan ïa kiwei pat ki film. Nga kyrmen skhem kin wan ruh ban ai jingkyrshan ïa kane ka film ynda ki la pyni hangne ha Mairang. Te tang kumta hi ki jingkyrpad ki jong nga. Khublei shibun, khublei shihajar. Khublei ïa phi baroh, nga ngeit skhem ba phi don ha ka met kaba shait kaba khlaiñ ha ka jingsumar ïeit nongbuh nongthaw. Te kumjuh hi ïa nga ruh kumjuh u la ri noh sumar. Te ha kane ka kynti mynta nga wan ha khmat jong phi ïa ki media. Nga kwah ban ïathuh lane kum ka notice mo, ka jingpynbna ba ha ka 26 tarik u September 2022, ngin wan ban pyni ïa kawei ka film ïa kaba la ai kyrteng ka Don Mano. Kumba la ju bna paidbah ba u actor u jum shisha na ka wah Kynshi. Te ha kane ka kynti kaba mynta pat ngi wan ban screen ïa kane ka film ha ka 26 tarik hapoh Mairang, Tirot Sing Memorial Hall, Pyndem Umiong. Te kumta paidbah la ïa khot la ïa wer ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka film Khasi bad ïa phi baroh kiba ym pat peit ruh nga khot la ïa wer ïa phi ba phin wan ban ai jingkyrshan ïa kine ki hynmen para jong phi. Bad ka long ruh kaba sngewsarong nga ba ngan ïathuh ïa phi ba ïa kane ka film ngi la ring dur ha Mairang, Kynshi, Nongstoiñ, Sohra, Jowai bad Guwahati. Te kumta paidbah dang shim sngewsarong ba ngan ong ïa phi ba ha ka 26 tarik ba phin wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film ïa ki hynmen para jong phi. Te tang ine i kyntien, khublei shibun. Dorin, phi tip em ba nga dei briew sang kynthei? Tang ba wat ka jaiñ sngewthiah ngam pat kylliang haduh mynta. La shi taïew. Ta sdang leit.